Kat ba kajing penkre na kebentak election MDC na kiseng stan partai kalanang yai beteng. Kajing yami irung kinongkit kam na kawai kaseng syakawai kaseng ru kalanang yai pau kat banang mi kisngi. Haka kendai tere guna pra arja arpusau ka United Democratic Party UDP kalanang yok bor syusyu harian bau bak Slanley Rongren Secretary ke National People's Party Mausnot Block haringkat kinongkit kam ke parti kilawan penyaso eladia syakani ke parti. Yakini kinoy alam la pediang buram daw Presiden rang ba ka UDP uba met ba lingdo haringkat ka jia don lang Working President uba Tita Starwell Khan kinongkit kam ka UDP nalor kiway. Haba kran sikilat patay kubor uba Slanley ulaang. Baga jingwan rong jong u siya ka UDP kadai ka baulaang not na ru kipor ki baladem pat kadai ru ka seng reulum ka bakipaj ba kisanya. Nalor kita ulaang bawat la ka NPP bat ka UDP kaya tray lang ha ka sarkar nre udan ka jingya jan bat ka UDP banya tray lang ha kanu ka kam. Ka jing wandung jong asya ka ya UDP kalong ka bangga la berkat bang ka kasde ka seng rulum ka bala bang man kadai ka seng ka ba ki pajba ki shane ka jala ka jungi bat ka ba kongsan kane ka seng UDP kala ai ka jing syakri ka bala slemba ya ka jala ka jungi halor kita kan ngirim wan syakri ka parti UDP nageleng jonga nga khamdon ki briu na ka UDP ki ba long hakamat ban ya trelang ya kam ki jonga alor kini kino rim banadu na ka state level ngadon ki briu ki ba kino yalam yo ka UDP ki don hasenda de kata kino rim ba ngadon ngawan kini ka UDP dinna batay kanungon ay kuma kanungon ni pilayawan mo kunyas no saka minta kasing ka constituency mata kasing ngiwan namar ba ka jengai kalenti namar ka jakar mau jong isti karong balong jengai na kawai ka sinong tambut kin bun ki parlok ke yo banwan saka ne ka mata kasing namar ka jengai kalenti kumba arab sangut ingin don manta ban poi ne ka jing wan manta Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya